We have nothing bad to discuss. Okay, okay, we know that. We know. You're not stopping the hotas, bro. You're not stopping the. तो अपन जो हम लोग पेपर से हम आपको बता nakaliang gajongi ka MC2 MCTODA Giant Hills kila ay ka jing kershan yaki langba ka jing yarap ka yaki ban ay ka jing tho sa ka office jong deputy commissioner jong ka East Giant Hills district kabade hamni clearyat bat kumjuru kila yarap ru ban ay ki jing tho ha kini ki company ki badai ki cement plant badai kini ki company badai ki transporter tengi kentu menta ya kini ki pa ya ki produk pasnam jungi kani ka jing ka bang imat menta kadon kam ma menta yang ban don kita ki ruyele ki bengi don kam ki ban penklan ya ki ruyele ngila ban ong ba ngidei ya ka ka ba ngihikai ya kata rungin le kata ka badon kam ma ki ong ka kinong way practice what you preach kata kadai ka ba ngihi soban ong ba mentang soban ai jingmut ya kinigi para record jongi para ri jongi para dok prasnam jongi handai lada pitang ban ong tang suprik without practice kabang nakaliang jongi soong ma ka kamdon jingmudi ai namar menta nakaliang jongi ngidon kam menta stang ban ngihab ban yaksat ngihab ban ya jingi namar ndai menta ngila jangam handai kum balong menta hakani ka klimat ka menta ngila dap ngam lupa te ngi soban ai ka jing kata ka jing ai mensim plani ngi kaliang jing ai ka jing kular na banta kini ki nongnya turok borok khoj ba ngi kidbok kiru yang pi ba ka jing le ujung pi lashain ma kidon segi company ki ba kwa banya penbej kidon ki company ki kwa banya penbej khamat jong deputy commissioner ki balai mi deputy commissioner ka ba deputy commissioner jong ka is janjel sula khot ingi lashai don kini ki company ru ki kwa banya penbej sabar jong ka office jong deputy commissioner tama ya kata ka jing penbej hapo hakmat jong deputy commissioner lani ban penbej sabar jong deputy commissioner ro kata ka syong ha ka jing menjur lang lani ka jing hun lang jong kini kinonya kali kabana kali yang jong ngila kerensai ini company fair mene balada kali yang jong kitra kinonya kali ki hun ya kata ka jing penbej ngiru ngin hun tama kali yang jong kini kinonya kali lada kim hun ya ka jing penbej ngiru ngin la banom hun tang kali yang jongi kum kata ka association ka bayarap yaki desa kawai nganga kentu ya kini ki para do ki para senam jungi ki badai nani jantia ba kajing jong kajing kun bat ngilap idala din dala ya kun jantia menta ngi itu ya kerukom khot jong ki katu kat ni ki company yangi menta bat karukom khot jong ki kolong ba ki kwa ban lobby ya kakam ki kwa ban penkenriang penbakla ya kakam te kata ka de kajing lap ka jungi te kani kajing le jong ini company shani cha kani ki jaka kadai kajing penmelin ka jungi lada undang kinong penlin ngam ngej ba kini kinlong kumni mar kini ki ngej ba kin yaj ba da ka benta ka ban lobby ya ka kam